ko ba nang ifi lada fila yo ya ka beneng ka kampalat bani kanilu ning puli kat kum nakasam kal nang war apply ka ong ba jisu ong you david ong an pensyong ni ki plang gi bacer ngam ba hi wa gi bacai cai kade katakan ka beneng kadon kata kacing pangat kadon hang tam don cing don cing ele don ka beneng gade kata kadon da kacing sup ko mangidon mentahang ni ngasu tu sya kadon kacing sup kadon kacing fresh ala dia kadon kacing sup haka mo ka do no jonga kadon ta kacing sup ngam tension don ni kade kani kan kata kacing sup ka wuji su pen bah beneng ru ninyo kata kacing sup ka bakam palat ban ka kacing sup mana kani ka pertai na marken mau ong kitin ka chong blai ba ublay hu bathaw ya kani ka pertai bat khalam mu numlong bat lada uhi thau kamut kini ki barhot kimlong di nakata daw jisu ong aswabun let na kani ka pertai ong nganai ban penbiang ka jaka nam ta jongi ka paradise nam ta jonga bujong fi bangin yo lang banya don hang ta kum ki banget ki jong trai